Voice of the People's Party VPP West Jaintia Hills District Minta Kasingi Thoding Arhaja Arpuar Kala led Banyakandu Yo Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District but Pan IT ya ka Dor Khas Halor ka Pynslem Jongka District Selection Committee DSC ban khot palong ya ki examination but interview Halor ki kamba repair hapo ka district kila sa teng Minta de ki bon snem. Nakaliang organizing secretary ma Chanbor Rembai Uloong ka VPP kala IT hau DC ya ki te ki kam ka DSC ki badang sa teng hadu Minta ki bakentop ya ka pose boardman advertisement reference number DSC 3 advertisement 2012-109 dated August 21, 2017, Gram Civica, Sericulture, Demonstrator, Advertisement Reference Number DSC 3, Advertisement 2012-236, DSC 3, Advertisement 2012-117, dated November 3, 2020, but DSC 3, Advertisement 2012-125 dated January 6, 2021, Kumju Ru, LDA cum typus and grade 4 position, Advertisement Reference Number DSC 3, Advertisement 2012-205 dated number 19, 2021. Uloong hadin ka jing ujor na kibabon ki samla, baya kun ya ki te ki kam, badang sa hadu Minta ki dukat kaseng ki ba mi syakman ban let yakran ya ka te ki jing kabalakta wat ya kerta wat kam jong ki samla da kabakadawru ya ka jing juna ki nong tre ha ki tenat sarkar repair hadin ba ki dukat ka VPP kila dep banyakandu ban udisi kila pensngau ya ka jing pensyai ba ka daw hi kalong na ka jing pentre ya ka roster but la kumno ki board district kinsele pan pendap hapo ubanai no pra jong uni usnam lingba ka jing batha jong principal secretary ka sarkar jilla khanang ba kitu ki samla wat kam kin yo ya ka hok jong ki amlei nagaliang jong district ka daw ba mangiwan ang ni dai ka jing ut ka jing kerpat jong ki bubon ki kon jong kani ka district tam lei badang ya ab ki kam bai dai bat ki DSC habai dai bat ka DSC exam ang pun paham tai badang susah teng kum ka boardman ro la dep tho ki exam la dep dai ki physical test but entah ke interview hadu news nem badang sa Nanta ngipet ko migini jong krem savak krem civica mat jong agriculture ro ini ki advertisement ki bala bagila apply na do kini ki snem arjar arpeu kumi agriculture haro manta ka exam ki pati pandang habai dai bat ki agriculture lai kalong sagawai ba kadon ka benta ka ba chief minister manhune snem bala deb ula ai ke condonment of age tamaji ang ayubat hado benta ro kala akut kata ka grace period kimpat kondak ke exam dai ai ke ba kim simpia kumbang yo I habai dai bat kram sevika kala dep tho I exam tambagi interview ro hadom ta kimpat sim ya ka LDA kom typist ro kala dep tho I exam tambagi interview ya gini ki barang sa ro hadom ta kimpat dem abang ipe grade 4 hadom ta do uslam arjar arpawai ka bagi mi ka advertisement haro mentaro kimpat tho iga kimpat penpenai ka exam bakin tho kini ki bang ya one sinim ta kasni ban pensingau ban yatho DC at kum gaji kran jungi baru DC ong hana ba kini dai kajing delay kini ki exam lani kini interview dai bai nakadaw jong roster hagajing kran jungi badi hi ong ba kadon gajing ta na principal secretary bai ki exam ki ba kila amang ban pendep kidai bet ban pendep entah husnem swa udi semba ni udi semba tengi kermen kejing itu jong udisi kan yailong kuba laptha iki nang tei pat nagaliang jong ni party ro
ni kwa ban pha ikani kubor ba kidai ban pendep kat kum gajing kular jongki tadaki ong sisa baki trei sisa na mata kani ka kam ka bakila mang yangi tam lei kat kum ka advertisement bakila abu te hagani kupor ngi kwa ro ban da pha ikani kubor ba nang ni khamat ki officer jongi tam badai pet ya ka DSC kedai bensim khia ki exam mar ki bon ki post ba shu don tan ki post ndai don nong trei nang ta bat ka don ro ka workload ka don ro ka burden hagi office prepare wave officer chimpi hado sao san tali ki post